Kalkasi Students Union KSU hak nyotrik naitung. Kelalit yakindo ya UMLA ke UDP na ranikor. Ubak Pius Marwan. Ban pensngo haluar ki arpau telikimat jing dawa jong kaseng. Bat banyakran kamtam haluar kemat kabaya David uranium kebalas dang ban penkiwin. Kaseng ning bau kerwa kelapen pau bakla yo yakalat banyamir jingmut bat Pius Marwan kamtam haluar kemat kabaya David bat uranium namar ka shnong dom yasian bat ki shnong bamarjan ki badan ya uni umar po kendo ki dei ki badang hap hapo ranikor constituency. Kaseng kalayo ban pensnguru halur ke kubor ke baya David ke jingot hiet jaka jong ki het spa bat ki riu pau kmat hakathan badon uranium kumju hakabaya David ki kampen roy hapo kathan kum ki jaka sumar ki skul ka umbam umdi bat ki wei ki jingdon kam bakongsan jong kathan ya ki ba ka sarkar kala shui no ben baro shikata. Haka juk kapor ka seng kalapan pauru ke jingsngo kia halur ke jingdan bakha jong ki he nakatanat Atomic Mineral Department AMD bat ki dalal jongki syakan kathan badon uranium ban persyang ban thiet bat ban pensngo thu baklai ki nong shong shnong knang bakin ailat ya ka jingti uranium bat ru ban penting pensmien ya ki beriu ki ba persya ya ka jingti uranium. Nalor kata ka seng kalapan pauru halor ka jingdan kam ban menjur da ka resolution haka yeng dor bar an jong ka dor bar senrai ka ban salong knang ban pen i ya ka jing persya halor ka jing temu jong ka sarkar India banti uranium bat ru ban khanglat ya ka jing thiet jaka bat banti pateng syaki company ti uranium kum ka Uranium Corporation of India Limited UCIL.